Salet dakasat kawai kalong kami kalalat kau nak jing syak penyap hala ujang ulok jongka halan tisnong ban hiar syayeng baka syong kasa. Kate kalong kami kabadon nyongut ki khun kabasa ha kap mara dong nong lakiat ribhoi district kala keno ba ulok jongka kaba ula ap ketem yaka halan tisnong ban nit syayeng ha kalai phau terik ujeliu ulayo bandung yaki lai benta hakid khot mat jongka. Kate kalong kami kampat la bha ban jubab syai namar ki benta ka ngap kimpat long ban penki than ya kasentur ban kran kala keno ba ulok jongka uba kerteng Charles nong rum na kasnong nong kia kala suba bah kate gasngi ura don jing tmu ban syem ya kajing im jongka henrai kate kalong kumi kala lat da kasad haba kala yo yada hi yalade bat kala yo ban pet na kate ka jaka ya ka ejahar la ujor no shaki pulit ka PIC kap mara batang hadien katu ka nisngi ute urunar ulalet IT no shaki pulit bat la pengat ya u hapo ki kendon an 307-326 IPC. Hakbayade bakatega jingja ki artadi ki seng bhalang ka hinautrap Aceh National Movement Ribhoi District bat ka Megalia People Social Organization Women's Wing Ribhoi District kila mi shakmat bat pendram jor ya katega jingle riu klau te urunar ubam don shu ka jing teblam bat kila kerpa ki bor pulit ban pensa jaya te urunar katkum ki kendon an bat ban a jinga daru ya katega long kumi lem bat ki khonjangka yo open hair kaput lada ulat no nakajing syak te syakhum. Ayang ne rangkat bat ipa dan bat ipa jonga ta ngawat benya thu phang kajing dia jonga ngatu kalai pho daring te ulok jonga umut ban penyap man sim kajing im jonga yang ala adon dikun lah nyongun tiba ningkong nangkat arsnem ba hadien do dang arsnem steng te kumta ayang ne benya thu ba kulit depan king long ban sim kya kan new breu ban nomjia shu hey kajing im jongi kana kaputai ada pa kajing sus air kam sim hawang li tre li ta man wanjia kong kane kamtam ngadon sai wei kun ro badang south nem iba anna bang pat nang yai nang yang te sus air kam sim do kata ba ngamnang ban tre ban kata ma perkat e kaju namar ba long badang ka im jonga hampoi perkat ba adon kun hadu nyungut utau blok jonga un sim ka im jonga hadu mta sus air jeng jaman sim perkat e kata ba kini sim khelam kan ba kamtam nga duk nga kerdu ta maka sim jeng sulam ki paralok parjor kini dipulit nangnya. To nakaleng jungi ka seng HNM Ribhoi District rangkat kajing don lang bat ka MPSO Ribhoi District madakasngi ngiwan sane sapok khap marah hadin bangilayo ya ka phone call nakawai ka victim ka Norisha Basalarmau hadin bangilayo ya ka phone call nakane ka ong ba kadon kata ka jingtmu ban peniap na ulok jongka bat nakaleng joka seng marmar ngilale chaing joka ban ya kendu bat hadin bangilai kendu ya ka ilayo bani keren bani slok ba kadai hakamit live tarik kumba sipau siteng ai ulok jongka u latmu ban peniap ya ka hendrai de nakajing ada jong blai kalala ban yaksat bat kalala ban pelaj nakata katersim trangsnam jong taulok jongka tenakaleng jongka seng hadin bangilayo ban tokit bat bani keren bat ka ong ba hadu mentah nakaliang jongki pulit kim 41 mansim ya ka statement nakane ka Norisha Basalarmau tenakaleng jongka seng ngi kerpat syaka pulis department ba kidai ban sim khia kume kini kikis ginom kwa ba kanja ka basniu ya kane ka longying namar katkum ka jing thu jong kane ka victim ka ong ba ka shooting ka susir hadu menta ba yo lese hadin bawne ulok unlai simnai armanai unsale biang ya kum kini ki jatkam namar kadon ka jing bergam bersit ya ka bat ki khun ki jongka kadon nyungut ki khun ki banangrit te ngi nang ka seng ngi sukhya ngi wan sekane jaka ban follow up sia kane ka kis te bat ngilayo bani kran bat pulit bat nakaleng jong pulit kilong ba kinsim khya kane ka kam re nakaleng ka seng pat ngim kwa ba kini ki jingja kinja barobor nyoi ba ngisolongo nakaleng ka seng ba balai baki pulit kimla ban sim statement hadu adap sitayo hadu ba ngi ki seng ru ngilayo jingtip handai nakaleng ka police department kampala ban sim ya ka statement nakane ka victim tengi kerpat jor ya ka police department jong ka khapmara PIC ubat kerpat ya UIO ubadai u barli udai ban sim khya kane ka kes mardor lem kumta nakaleng ka seng ngin sabuddin kane ka kes ba nginom kwa syukum kane ka jingja ngiu i hakari kasi ka jongi ka syatja na ka por
Shua ban ja ka kam la de ban sim khia yo le se andala ja ka basniu la poi se ka bayap nginle su kum no tingi kwa hi ban kerpat se ka police department so ba ban sim khia kum kini gi jat kes bangim kwa su bahkan su pensong sir kam tam ya ki kenthai ki khlung khna namar ngeu i ba ka jing sneu ka ga state ka jongi kala nang kanrei na ka por se ka por de na ta ka dau ba ngi don ka jing sukhya na ka benta ki pardo prasnam ki ba syamat kum ha ka pot de na ka dau ngiwan marmar se ka jaka ban follow up se ka kes ban ngida kerpat jor ba ya ki pulit ba kidai ban sim khia ya kum kini gi jat kes bat kidai ro ban ai ka safety na benta ka ka victim namar kat kum ka jing thu ka jongka ka ong ba ka don happening ka jing ir ka ba kam nang ban thia kam nang ban dem tingker pat se ka police ba kidai ban ai ka safety ba kan nom dai su banja ka bas new ya ka ka longying hadin ba une ulok ulai ru na kaleng ke pulit kidai ban budin ba ya kayat kayang ke jongu kata ka dai jing kerpat na kaleng jongi ya arseng